Kadon kejing ong da wei riurang ba hangi kasi lada don shispangut kirang ba kasi baro shispangut kine kirang ba kikwa bet banlong no yalam. Om don weru bakwa banlong unong bot. Sngeu tham lade. Here kede kejing sha. Hau kasi manya trelang, manya salang, manya imlang kalong kaba bah banyo. Namarkat kum kerikot marsinya salang, marsinya trelang kami bet kejing iknyum, kejing ikeno, kumta kumne hang ne hang tai. Kani baro kajia kadai namar ba karukom perkat perdan jongi kasi kalong kabalangkot bat kabasniu haga ketin nong we kikot yaka ka negative attitude compare ladang itrim kano ru Henry ladang idon ka negative attitude lene karukom perkat kabasniu kamman toy ru em ladon ka we kejing itu kana kabajia sha haga we kisnong baladon we misteri basnaying uwan bansnaying yaka we kalong ying jong ubriu na kata kisnong hakapor baw neutraying ul batai kumno banshna lene ban ai design ya ka yeng jong u kumbau kwa u neu misteri ul pan paiktin mat batai kala persya ya ka jingkwa jong neutrai kumdau neutrai yeng uladom ya neu misteri da ka baong nga khot ya pi banshna yeng om man long trai yeng ha ka jingim jongi maman la kasngi i khnyom i larni i krensniu ya ki nong lam shnong ya ki nong lam balang ya ki nong lam kachela ya ki nong lam kanu ka political party haba kim sngap ya ke jingkwa jongi klem na perkat bat sngau thu bagi long tang kinong bot om kinong yalam ha kano ka seng lane ka organization kidon ki members ki balayao ha ke jingmot chi perkat bat pasyampang kine ki members kidon ka board ban rai lane ban decide ya kano ka kam jong ka seng lane ka organization lada barok kilong nong yalam om don nong bot kari bat kacai penriu kan jot pat pra kum keduksa ka basuk bahaban sngau thu ha ka kanhun sipai lada barok yelong kapten om don nong bot manoken ban ai order lene ban rai namar hakano ka organization kadon bet ka decision body kabala ban rai ban design man long noi lam ngidon kam ka jing start ka jing shampang ka jing perkhat ka babha ka positive attitude ka hok lene ka honesty ka jing shlor ka jing sngau thu ikwe ka jing yaisha ka jing nang manitre lang kumta terter rebon bha nangi ha jing sarong ban jing sngau start ngimut bat ngej bangilong kinong yalam bagi pajba kisania bat it unong yalam ubasisha utip bat yo i ya kathong lane ka goal jong ka chai penriu dena takadaw umpan sngap than ye ke kibarit kibaria kibakan tho ya u kum kanuksa habagi kena school kiba khamduna ka jingyok jingkot kiba wanna ka jela misaram ki wansa school shishlong kila ye sa lang khrui hakaju ka yeng klem da sngap than e ke jing khap nya ke jing sma ka jat namar ka kul jong gi galong banle school bat bandang manstat hari uno yalam ubasniu yo i ye ke jing mentoy yalade hari haba yo jing mentoy yalade uknyum ukno ye ki we namar kwa ban shim jikit kli lene responsible how nong yalam ubabha kidon ki jinglong bat ke jing perkhat thane ki jingmot ki babha ha ka tin nong we ki khot ki good characters kine ki good characters ki long ki bari ki bangimla pan yo i kilong kum kitit jong uding kibari sepok kandel Henry ngila pat ban yo i ya kiso babha jong u haba ki pajba ki yo i ya kiso babha jong unong yalam kinshania ban i yo dala ka donot paro kum baong ka kantin jong ristat ya uding pila ban tip na kiso jong u kum taru ya unong yalam babha ngila ban tip na kiso jong u lan bisau tanat dikane ka khobor siapa subscribe and share ya new channel kubde shibun ublen kurku yepi